Kawei ka mei-ïeit ba la 76 snem ka rta bad kaba la tip kyrteng kum ka mei-ïeit Phip Lyngdoh na ka shnong Diwon na ka thaiñ Umden ha Ri Bhoi District, i la jah la ar sngi mynta khlem pat wan phai ïing. Naduh ba i mih na la ïing ha ka por 10 baje mynstep ha ka 8 tarik Naitung 2024, bad haduh mynta i khlem pat wan phai ïing. Halor kane ka jingjah jong i mei-ïeit, na ka liang ka ïing ka sem ki la pyrshang ban wad ha katei ka sngi, bad namar ba kim shym la lap satia, ki la hap ban pyntip noh sha ka bor shnong ka shnong Diwon na ka bynta ban pynlong ïa ka jingwad shnong. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u secretary jong ka shnong Diwon, u Bah Sterling Khymdeit, u la ong ba kum ka bor shnong tang mar ïoh pdiang ïa kane ka jingtip ba la jah katei ka mei-ïeit. Hynnin ka sngi ki la pynlong ïa ka jingwad shnong sha baroh ki jaka shnong bad sha ki khlaw ba ju smat ban leit katei ka mei-ïeit, hynrei haduh mynta kim pat shym la lap satia. Katkum ka jingïathuh ka Kong Thiam Lyngdoh, ka khun jong itei i mei-ïeit, ka la ong ba ka kmie jong ki ka dei kaba don jingpang la 4 snem eiei, bad ka ju smat ruh ban mih na la ïing bad ban wan phai tang hadien katto katne kynta. Hynrei ha ka step jong ka 8 tarik Naitung 2024, ka la mih na la ïing ha ka por 10 baje mynstep bad da khlem wan phai ïing shuh. Kren ba shong mo. Kyrteng i mei jong nga dei Phip Lyngdoh. I shong i sah hapoh Diwon Nongtluh. Jah naduh ka sngi nyngkong ka 8 tarik jong u bnai July. I mih na ïing kum ha ka por 10 shiteng eiei tu. I don ruh ha ka jingduna ka bor pyrkhat. I la don ka jingshitom mynta la kumba la 4 snem eiei. I leit i wan man ka sngi, i leit i wan man ka sngi. Tang ba i shu jah mynta 2 kynta 3 kynta hadien kata i la wan phai. Te man katu ka 8 tarik pat i mih na ïing, ngi ap ngi khmih lynti katno katno ruh im wan phai shuh. Te hadien kata ngi la leit wad shane shatai para marjan, ngi khlem lap. Te mynta pat kine ki para marjan ki la ïa wad haduh mynta ruh ngi la ïa wad ngim pat lap. Te ngim pat ka FIR ei ngim pat buh, ngi dang shu ïa wad shnong mynta. Mynnin ruh ngi la ïa wad, mynta ka sngi ruh ngi la ïa wad. Ka jaiñphong jong i ka dei ka blouse ka rong lieh. Ka don syntiew barit barit, nangta jaiñ kyrshah pat ba blue. Ba thoh ïong ba blue. Briew ruh i long ba rit khoh, jrong ruh ym da jrong, lyngkot ym da lyngkot. Ka rta jong i ruh la don 76 snem. Te kata de ngam lah ban batai namar man ka sngi i mih na ïing. Ym dei tang ha katu ka sngi ba i jah, man ka sngi man ka por i jah. I mih tang ba i leit i wan. Ha ka shi sngi ruh i leit lai sien saw sien shi sngi tang ba shi jah kai kumtu 1 kynta 2 kynta i wan phai. Ha katu ka 8 tarik pat i khlem wan phai haduh mynta. Kong ha ai ha ai dei ïa ban kong. Ym pat ïoh jingtip hangno hangno ruh. Ki shu don ba ong, oh, ngi lap hangta, ngi lap hangta. Ha ïew ruh ngi lap, te nga pyn ngi ruh ngi leit ïew tang ngi khlem ïakynduh, ngi khlem ïohi. Ïa ki paidbah ki nongshong shnong shong thaw, ïa ki bahaïing hasem, lada don kiba ïohi lane kiba lap ha kano kano ka jaka, nga kwah ba kin, nga kyrpad rit ïa ki ba kin ïathuh lem, ba kin pyntip sha ngi ki bahaïing hasem. Ta na ka liang jong ka dorbar shnong Diwon, nga kum u secretary shnong Diwon, ngi la ïoh ïa ka jingpyntip na kine ki bahaïing hasem jong ka, kiba dei ki khun jong ka Kong Phip Lyngdoh kaba la jah naduh ka 8 tarik mynta u bnai ha ka por kumba 10 baje, 10 shiteng eiei mynstep. Te halor ka jingkyrpad ki jong ki, namar ba kim lap shuh haba ki wad hangne hatai hajan hapa. Te haba ki la pyntip sha ka dorbar shnong, ngi na ka liang jong ka shnong dap da ka jingsngewkhia bad ngi la pyrshang ban ïa wad ïa i naduh hynnin. Mynta, mynta ka sngi ruh ngi don ka nongshnong ha kaba baroh kine ki jaka kiba marjan jong ka shnong Diwon ngi la pyrshang ban ïa leit wad. Te haduh mynta ngim pat ïoh ka khubor kumno kumno ruh la ki lap ne em haduh mynta. Ka FIR na ka liang jong ka shnong ngim pat ai kata namar ba ngi nang don ka jingthmu ban ïa wad hi na poh ka shnong ka thaw kumba la kyrpad da ki bahaïing jong ka. Te ngim shem ha ka mynta ka sngi ngin hap ban ai ïa ka FIR ruh.